Pediang sobhai fi barok ki para samla hak kerteng ke batiang tam ke jong nong penim jengi uji sukris. Ti pediang sobhai fi barok syakani ke online service bat ngangit skem kan long ke jingkir kui pi iwe ki bayo ban sngap bat ban syakri lang ling ba kani ke online service. Ti pediang sobharu ki we pat ki para kristan ki badai ni ki we ki kin hon balang ki bayo ban sok lang bat ngi ki khon samla jong ke balang blay ni not mai ban rakhi ya kani ke youth sunday. But ka team babaki wila bu how news nem kalong yanks kem ha ka jinget plapen syong nong rim na ka shiti ka baning kong korin kalenong bakhat rew de khot bakhat lai but kila bu ya ka sub team ka baning kong ka de kat kum ka tien ublay but ka sub team ka baar ka de hapdeng ki jing pen shoy ti hani ka por nga sungba ban khot ya ka music team bakan yo ban yalam yingi ye ki katu kat ni ki chorus but hadin ka tang sungba khot iba Ricky marban yang ban yo puli na ka tien ka jong blay but ban pen kentang ni ka por baro. Jisu unwan muram pernai kamit kinja katulawai kijing snow sila do jing kmen bom na om shun Jisu unwan hakil o Jisu ujong umentan Hilong shu
jat jong mi minta ngasong tu thao ya ngakat ba mi ngô pa hadur jong mi ngan long bin long ya ngakum ba mi kwa ba ngan long hak jat jong mi minta ngasong tu thao ya ngakat ba mi ngô pa hadur jong mi ngan long bin long ya ngakum ba mi kwa ba ngan long hak jat jong mi minta ngasong tu thao ya ngakat ba mi ngô pa hadur jong mi ngan long. Syabang duai ngan pule nak tian jong blay kata ka chiti ka ba nikong jong apostol Paul saki nong koren kata di kal nakal nong ka bakhan rio bat ka khot bakhat lai kintin ki ba ogum ne tu da sharai pi tu da yang scam pi ha ka jingen tu da le shlur yala de pi kum ki rang ba tu da pen klan yala de pi ta habang la yo pule ek tian jong blay in pendam ha ka jing duai kuk pa jung ibaham nang ida man aingo eme ka jing yet ka jome ida man aingo eme ka jing nor kat ka jome ko pa milong blay ba em milong blay bam ji no ko pa ngira man penum brom ye ka teng ba em ka jome ko pa ba me milong blay bam ji no blay bala man shania ko pa aingo e ka jing sumar ka jome ha preng ne pandemic ko pa mla don kat bat ngi ko pa bat aingo ru ko pa ji su pai ka jing yet ka jome mla ai ka ne ka lat man tip me ba milong blay kraw ko pa hapring ke jingklot jong ka dok ko pa ngi wan dem ha ki slak ja ba khut ke jong me ngi pan bor na me ngi pan ke jing mam ke jong me ko pa tus ngoi ke jing doi ke jong ko pa to ai ru ngi bing la man im ha klenti ke ba dei min im ke jing im ke ba hok ke ba khut na me me long ba khut ko pa kim ki samla ko pa ngi yo ban rakhe ke youth sunday man tau snem ko pa ji su pa to ai bing la ban long ki ba syarai ko pa to abi ngila ban long ki ba yang hakajing et ko pa jisu kum jor ko pa bingin long shlur kum ki rong ba bingin pen klan ru yele de ko pa kini borok ki balong kat kum ka ktien ke ba em ke jong mi bingin la ban yele ke jing pen choy borok ko pa ne ko por pa pen kentang ko pa ka program jong ka youth sunday ko pa borok ko wi ko pa jisu pa na do ko pa inong yalam ko pa ni yalam ke jeseng i do ainam ta ke special number kum jor ko pa ya ka ktien bi em ke jong mi bingin si os ngol ba shakri yo jong mi ko pa tu yalam hiu me dik santi bor ke jong mi ka wei pak program ko pa to abi ni la ban yero ban bram mi keteng bi em ke jong mi to ai pa kanika jing shakri jongi ha ba ka ya lung ba ki televisions ki computer ki mobiles ki jongi ko pa bakan ra ek message jong ka jing long shlor ko pa bi la ban ni scam hakka hame ko pa ji su pa kum jor ko pa ni ne ado pakut ko pa yalam ko pa dik santi bor ke jong mi ni bo ka jing pnya be start ke jong mi hak da ka jing nga duai hak ka teng jong jisu bolong play nong pen im jonga na do mta la kertaru amen Ting ai ku blay i ba arki mar banyang blayon puli na kting jong blay bat kum juru ban pen gentang ini ka por ti hani ka por ngin yelai lang khmat jong try ngin yo banya duai lang ting ngai phi ba yu don ham mana ki ye ki jong phi tong ngin snot lang ngin duai lang trying khot kar pat yu try ba un wan ban the ki jing kar khu bat kum kham tam e ba un bat scam ngi ki khun samla baro ki ba shakri un nadu ka do not ti tong ngin yelai lang ha ki jing duai Traji subi ngi wan khmat jong mi ni ka por ngi aingu imi namanta kan ni jing shakri jong ngi ka bangi rakhi kan ni ka youth sunday ngi aingu imi namar ka jing kar khu jong mi baro ka jing bat scam jong mi ngi ki khon samla baro tribe e bat ka jing don rekat ka jong mi hapdeng kan ni ka jing e ka jing ele jong kan ni ka perthai tribe ka dor hapdeng kan ni ka jing wan kan ni ka pandemic tribe e ka bala tap ya ka perthai baro ka wei bat ka penduk mensim yangi baro tribe ngi aingu imi ba mela don rekat lambat ngi mela kor khu yangi tra mela don rekat ki yangi sam baro mela kor khu ki benta baro ka jing em ka jing tra mela kor khu ki jing puli puthi ki jing tre jing ta baro hapden ki jing ep ki jing ele tra tu nang ngai don rekat nang kor khu ma me tra na ai boring ngi mangi nang la shakri bat shania hami ha ki benta baro ka jing em jingi kini baro ngi pen kentang ki ti badan bo ki jong nong pen em jingi Jesus Christ amen
Dia ni kapol pat ngini leilang khma utrai ngini karpat u namta kini barok ki bapang ki bastom ki badan ki hospital hoi ki don ki prabet jungi ru ki beyo ya kani ki jingpang khlam ka ba la len shop hakari jungi bat kumju ka parthei brok howe ngin duai namta jongki ngin duai ru namta ki prabet jungi ki bala du no ya ki ba it bathon ki jongki u blei pentingan ni ki un ai bor bat kumju ru ngin duai namta ki barok ki ba she kendu ki jing hakajing em ki jongki ka ba man la ka singi to ngini leilang ka jing duai traji subi ngi wan khmat jami ne ka pol ngi karpat khmat jami trabi enam ta ki ba pang ki ba stam ki ba don ki hospital ki ba don ha ki yeng ki sem ki ba ot ba khot karpat ka karteng jami trabi men pen khia trabi melale si bon ki kamba ka po ba medang don ka parthei ngange trabi mentar men le ki kamba trabi ba men kata ki ti ba mong jami trabi mi ki ba pang ki ba stam ba kin yo khia no trabi ba kin le pla ya ka e ka ba mela le bha ya ka jing em ka jong ki ngi duai ro ki jing pen tingen ka jami nam ta ki tu ki bala du no ki men sim ki ba kodo trabi kodo ki ba yeng asem but ki parlok parajo trabi men pentingan ni ki trai men ai bor ki men kershan ki trai men long ding do ushan do trai ban don rekat but ki trai ki ban men kurkhur ye ki trai ko rongi doiru namta ki babun ki besem ki jing trai ko hakum kan ka po trai men lei ban pendap pen biang ka bam ka di ka kup ka samparo men kurkhu ye ki trabi ki penta baro ka jing em jo ki trabi kini baro ngi pen kentang ki baron po ki jong nong pen em jing Jesus Christ amen. Tiada ni kapol ngasung bahaban khot yakin nong rai jing ban ai ki jing rai kerpang ning ko ngasung bahaban khot Stinson wa lang ban Santi Mary lingdo ki ban yo ban ai ki jing rai kerpang hani kapor. Dear God, I've been trying awful hard to make you proud of me, but it seems the harder that I try, all the harder it becomes, and I feel like giving up most of the time. And dear God, I've been chasing their approval and it's killing me. And I know the more I try to prove, for the less I have to show, and I'm stuck inside my head most of the time. But if I pray a little harder, if I follow all the rules, I wonder could I ever be enough? 'Cause I try and try just to fall back down again, and I ask myself why do I try to chase the wind? I should lean into the mystery, maybe hope is found in the melody. So I wanna try again. Oh, I'm gonna try again. And dear child, I hope you know how much I love you, and I'm proud of you. And please believe the thoughts I have for you will never change or fade away. And when you felt like giving up, did. 'Cause I'm not scared of imperfections or the questions in your head. Just know that you have always been enough.
'Cause you tried and tried, and I saw you wrestle with every how, every why. I was right there listening. So just fall into the mystery, and I'll meet you here in the melody. Try, just to try again. Oh child, would you try again? My child, you can love again. Tingin yung sengopat kijing rai kerpang hani kapor na Didimus gashnga da Fisabet gashnga bat I Lili Dian Poklong bat hajuk kapor ngin si sengoi ke ketian ke jong bling by evangelist jungi iba perkhat langsun hadian kini kijing rai. The moon and stars still wept. The morning sun was dead. The Savior of the world was fallen. His body on the cross, His blood poured out for us. The weight of every curse upon Him. One final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness. A battle in the grave, the war on death was waged. The power of hell forever broken. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? A resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. We
sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. Forever He is glorified, forever He is lifted high, forever He is risen, He is alive, He is alive. Forever He is Yoro utrai hakani ka janmiet nga ai khublei yut sandie ka ba dap ta ka jing kmen mat ka jing suk ye phi baro ki para samla ki para banget ki parlok para jor baro ki bayo banya shimanta lang bat ngi hakani ka program hakani ka janmiet walada ka yut sandie ka dei la shai sngi ublei hendrai hakani ka janmiet ka bamanta ngin yo ban yasno lang bat ki para samla hakani ka balanga jongi bangin yo ban le kemen yakani ka yut sande ka program la shai ka sngi baro shi sngi ka jing seng samla jong ka assembly ka yo ban penbet tiana kata ka daw nginom la ban ya le kemen lang ban shakri yo try la shai ka sngi ndai hakani ka janmiet ka bamenta ini yo ban shembenta lang baro hakaban mani bat shakri lang yo try ka team jong ka yut sande hakani ka snam menta kadai yang scam haka jinget bala pensyong nong rem naka shithi ka jong upol shikin nong koren kala nong ka bakhan ria bat ka khot ka bakhat lai ka ong tu da sharai phi tu da yang scam phi haka jinget tu da le shloria la die phi kum ki rang ba tu da pen khlan ya la die yang scam haka jinget nyo ban twai blai bat kpa jingi ba hab nai ngi wan bandam khamat jame kanika janmiet ngi ai ngu yemenam takani ka ktien ba koridor ka jame ka ba me ai hapadeng jongi shisha ka long ka jingbam ka bakan jaman sem na ka banta ka jing im ga jongi om tang do khupu ba ubri un im reda ka ktien baro ka ba mi no na me ngi ai ngu ime yakani ka lat but ka opportunity can try ka ba me ai hangi bangin la ban puli ka ktien jome ngin snap ka ktien jome ngin pusan ka ktien jome but bangin imru da ka ktien jome to kur khu ek ni ka jinga seng yut sande how news nam tra na do menta ka janmiet ka bangin yo ban rakhie bangin yo ban lekmen ngin yo ban ya shakri me can try ling ba ki program ba pher to kur khu no but la shai ka sngi baro na do men step hado janmiet can try program ba pher ba ka youth department jang ka assembly ka yo ban phre kan long ka jingker khu nam ta baro ngapan gantang ban IT kan ka por dang sa me try tenga jong jisu dwai amen kani ka jingkran ha kani ka janmiet ka de tang ka jing lamprang ya ka thim ka balayo ban bu how news nam ka bakran phang ban yang scam ha ka jinget ha kani ka jing lamprang anum kta shibun ya ka e ka ba lesi ki nongkran la shai ka singi kan yo ban khambatai khambania yaki jingmut yaki yaka context yaka theme jongani ka shithi ka jong pol cheki nong koren ka bangala yo ban pulia phi hendre ha kani ka janmi kan dei tang ka jing kran lamprang bat ka jing kran kalum halor kani ka theme
kapakran pang ka jing yang scam ha ka jing net but ha ka ni ka jan miet ngadon lightly ki mat but lightly ki point ki bang ko ban ya sam lam ha padeng jangi but to ai bakini ki jing sam na ka ktien jong blai kin long ka jing kurkhu but ka jing bam bakan jaman siam na ka banta jangi habangi phasha kani ka ktien jong blai but habangi phasha kani ka thim ko ba lapan shong long dem ha kani ka khot ka ba ong phang ka jing yang scam ha ka jing net but habangi ong ban yang scam ka mut ayu habangi ong ban yang scam ka de tang lada ka nong rem ka long ka bas scam namar kata ka long ka badon kam engi hadu kata ban tes ban bishar ban thau ban yet ban wat ya kata ka nong rem jong ka jinget ka bangi yeng bar hakani ka jingkran ngan pan phai jingmut shakilai tali ki benta ka ba ngalayo ban pusan ka bayadai bat kane ka jing yang scam ha ka jinget kani ka jing wat ka jing thau ka jongi ya kane ka nong rem jong ka jinget ka bangi yeng kabaning kong ka point kadai ka jing pen khi ya ka jinget ka jing pen khi ya ka jinget kani ka jinget kadai ka nong kan ti jongi ki breu baro nginget baro ki breu ha ka perthai ki nget ki breu ki ba long kristan ro ki nget ki breu ki bam long kristan ro ki nget ki breu ki ba ye jo blai ro ki nget ki breu ki ba persha yo ya u blai ro ki nget bat ka ba phla ka long ba ka bible ka thu ingi ba wat ki suot ro ki nget haka shithi jong u jacob kala nong ka baar ka dokhat ka bakhat khandai ka kran chapang ka ta ba wat ki suot ro ki nget Henry ka jingkli ka badon kam yingi ban ki babut ya ka jingkai ha ka bayadai bat ka jingyat ka don artli ban kli ya ka ni ka nongrem jong ka jingyat ka don artli ka jingkli ka ba de singi hap ban kli ka baning kong ka dai balai nginget bat ka baar ka dai kumnu nginget kani ka jingpen khi ya ka jinget ki wan na ki bon ki benta ha ka jing im jongi bon ki baja ha ka jing im jongi ki pen khi ya ka jinget ki jongi hendai don artli pat ki ki ba don kam bangin ki ba bangin pusan kita ki ban ki ba pen khi ya ka jinget ka jongi ka baning kong ka jing pen khi ya ka jinget jongi le se ka la ban wan na ki jing pang ke jing stom ka la ban wan na ka jing tuk ka jing kerdu kala ban wan na ki jing kila ban wan na shibun ki jing ja jong ka jing em bala le se la dangi shim kulum kita ki jing ja jong ka jing em kila ban pen khi ya ka jinget ka jonga ba jong phi hendrai ka baar pat ka banga kwa ban ya pusan lang haganai ka janmiet ka dei kata ka jinget ka jing pen khi ya ka jinget lingba ka jing wa jing tho ha bangi yet bat pusan ya ka jinget shimet ka jongi self retrospection habangi pha shaladi habangi kli jingkli ya ka jinget ka ba manga ban mangingi don hapo jongi kane ka dei ka ba kham kong san le se ka ba kham don kam na ka banta jongi bangin ya perkhat ha kane ka janmet kumbadon baong ka jinget ka bam shim la pen khi kam dei hi ka jinget ka bam shim la pen khi kam dei hi ka jinget kani ka jingong ka don ka jinget dei ka ba jan bat kata ka jing sngo thu batang ka jinget ka la byang lut ya ki baro om don kam ban ya da ka khle om don kam science om don kam dawai om don kam technology la ni kita ki bangi ong ki dei ki ba kin ja perthai ki balong perthai ngim don kam ya kata ma ngi de banya betang da ka jinget batang da ka jinget hi kala byang lut na dong shadong but ka bobon ki khap kum kini ki jing perkhat le se ka dei kata ka jing su thu ba ki breu ki ya hakata ka jing sngo ki ya hakata ka jing sngo ban ya kata ka jing tip kadai ka emotion over faith kadai ka emotion over reason ka jing sngo halor ka jing tip ki breu ki ya kham sngo shit ham da ka bayat da ka jing sngo ban ya ka bayat da ka jing tip bat ka ba kum gani ka jing perkhat ka long ka ba mensaw ya ka jing nget ya ka jing san ba ka jing tip jongi yo play namar ladanga ai nuksa ki don shibon ba ki breu ki bala phaidien no play ma ki bala skentat no yo play ki bam tre shobon bod yo play namar ka ka ba ki perkhat namar ha kata ka jing shit ham ha kata ka jing sngo kata ka emotions jongi ka sngo ba
ba kai ka ba ki perkhat ka long ka badai kai ka ba ki ong ka dei ka ba shisha bat ki le ki tre shitom ban bakata ka ba ki perkhat kan urlong haka jing im jing ki bat haba kam urlong pan bun ki ba phai dia no bun ki ba kan taj no yo blai bat don dan shi bun ru kini ki kal haka ni ka perthai ki ba mi na kata ka jing perkhat ka bakum kata kita ki emotions ki perkhat ba jisun sa wan no manta bat haka ta ka jing sungau shirham haka ta ka jing sungau ki emotions ka ra ki sha ka jaka ka ba bakla bat ki penmi ya ki jing hikai ki ba bakla hadu kata wat hakane ka por ka ba ngi em menta bat le se ka ba kum kani ka rukom perkhat ka wan na kata ka jing tieng baladang im nget lani ngi artatien lani ngi keli shapang kata ka jinget ka bangi don ho blai ngin sa penso si yo blai lani ngin sa du wat ya ka jing pen emro kadon kum kata ka jing perkhat haki brio ba ladangi keli ya kane ka jinget ka jongi ladangi penkhi ya kane ka jinget ka jongi ka bangi don mentangi ni keli balai nginget ki don ki brio ki baong ba le se ka kan pensong si oblay bat le se ngin du ru wat ya ka jing pen em bat ka dei ka jing shisha hiru kata ba namar ka bible ka kren shai ha ka shithi shakinong hebrew ka lenong ka bakhat we ka dokhat ka ba hanreu ko ong ba klem ka jinget nginom la ban pen sngo bha ya oblay tungan yo ban puli ka tu ka benta shakini Hebrew ka bakhat we ka dokhat ka ban reu ko ong hanrei klem ka jinget nginom la ban pen sobha ya u namar ka de ya ta bawan hajan lu blai ban nget bau don bat bau long bat uba ai nong ya kita ki bawat ya u hanrei hagani ka janmiet ngakwa ban pen scam ya ka jingmut jam berkhat jam pi ba kani ka jing penkhi ya ka jinget hang ne ka bang ko ban ya puson hakane ka janmet kamdei kata ka jing penkhi ba bangin nget chu kamdei kata ka jing penkhi bangin artatien no hendrei ka dei kata ka jing penkhi ban keli ki ban penkhi ya ka jinget khnang ba kan scam ba ban kham shampang ya ka e ka banginget ka jing penkhi ban kersi om ban kentat ya ka jinget habangi tap ya kitar habangi tap let's say ya khaw ya kashini haka berni barabor ki breu haba ki tap kim ju tap kum to kim ju tap dal tap shubu shura shubu kandong hendrai kita kersi bah kita thangian bah bat haba kersi kum to khaw shini na u urung bah shapo bat ka rung khambun bat ka dap bah ka berni kum ju ru ka jing penkhi ya ka jinget ka bangi ko abani pusan ha ka ne ka por kam dei ka tu ka jing penkhi ya ka jinget bangin artatien no oblai bangim tre ban nget chu oblai ban ong ba kamla ban long namar ka science ka ong kumta ka te ka e ka baka bible ka long ka ong kamla ban ya dei kam dei kum kata ka jing penkhi re ka dei ka jing penkhi ban penkhi ya ka e ka nong rem ka banginget balai phinget hau jisu la da don bakli balai phinget hau jisu ngi dei ban shai ka jing mo jing berkhat ngi dei ban shai ka donot ngi dei ban shai ha ka jing sngo thu jungi ya kata ka jing penem ha ka jing song thu ki bobon ki kristan bat dakini ki spas nambat hadu mentaro kadon kan ka jingale bakra padeng ka jinget bat ka jingtip faith versus reason hadu uput baka jing pediang ya kawe ka kentat ngapat ya kawe bat kani kala long ka doctrine jong ka balang hakeleng satlang jong kani ka perthai hatu ka dei kumta hatu ka dei ka jing shisha balada ngi pediang ya ka baningkong ngi de ban kentat no ya ka baar balada ngi pediang ya ka jinget ngi de ban kentat no ya ka jingtip ya ka reason ya ka jing perkhat perdan hatu ka dikum ta ba ladang ngi pediang ya ka reason ngi haban kentat no ya ka jinget ya ka faith hatu ka dei shisha kumta uni u Pope John Paul u baar u ong kumne Pope John Paul Baaru ong faith and reason are like two wings on which the human spirit rises to the contemplation of truth, and God has placed in the human heart a desire to know the truth, in a word to know himself, so that by knowing and loving God, men and women
may also come to the fullness of truth about themselves. Uni upop John Paul ong bakan ka jingyat bat kan jing perkhat perdan ka jing tep reason ki dei arthly ki thamniang ki ban penher ki ban ra ya ubriu syakata ka jing tep ka bakham janai ka jing tep bakham pura ya ublei ka jing tep bakham janai ba ka jing tep bakham pura ya ublei ngi dei ban tip yo blay tang da ka jingyat ngi dei ban tip yo blay ru da ka ni ka jingmut jing perkhat ka jongi da ka reason ka jongi ngi dei ban tip yo blay ru kumta ka bible ru ka kran shai ka kran shapang shibun ki ka bakran chani shapang ka ni ka jing tip yo blay ban tip yo blay tang da ka jingyat henry ban tip yo blay ru da ka jing perkhat jongi da ka intellect ka jongi da ka intellect da ka jing perkhat ka jongi ban tip yo blay how Jeremiah kalau nong ka bakhandai ka dokhat ka arphulai bat arphusau ka ong in yo ban phai na ka tien jom dei Jeremiah kalau nong ka bakhandai dokhat ba arphulai arphusau ka ong kumne u ong utrai wat ai ba u start un sarong hala ka jing start lemni u bakrau bor sarong halaka bor urispa tu sarong hakispa jong u handrei uta basngo sarong tu sungo sarong hakani ba usyampang bot ba wi thu yanga mangalong utrai balle ekijing le iet ya ka jing bishare ka hok haka khandau na ba hakini kisi ngasngo bha ken na ba hakini ki eke ngasngo bha ken ong utrai haka shithi jong upol skino philippi kal nong ka balai ka dokhat ka bashporu ko ong kalau nong balai ka dokhat ka bashpo ko ong bangan yo itu yo u bat ya ka bor ka jing mi pa jong u bat ya ka jing selok ka jing sha jong u ha ka jing pensriem yanga ha ka jing yap ka jong u kani ka kini artli kin re ki don shibon ba ki dokhat jong ka ktien jong bleng nom la ban pulien lon la da pi pusan ni kini ki kentien ki kran phang kata ka jing tip yo blai ban tip yo blai day than tang da ka jingyat nre ban tip yo blai ru da ka jing nang ka jing start da ka jing shampang da ka jing perkhat perdan jongi da ka intellect ka jongi bat kata ka intellect ka wan ka penmi ya kata ka reason ka penmi ya kata ka jing shampang ka penmi ya kata ka jing skutu bangin tip yo blai bangin ie yo blai bangin shapting yo blai tang da ka jingyat nre da ka ne ka intellect ka jongi uni Anselm of Canterbury uong ya kani ka kawe ka jing ong ba ngan pule ka kamba kalong Lord, I do not attempt to penetrate your height, for in no way do I compare my understanding to it, but I desire to understand to some extent your truth, which my heart believes and loves. Uni Anselm uong ba nginom la ban persyang ban sngo thulot ya ka kata ka jing mayan bat ka jing khrau ko jong blai hendrei u ong pat ngakwa I desire to understand to some extent your truth ngakwa ban sngo thu ya ka jing shisha ka jong me namar ka do no jonga ka iet ya kata ngiru ha ka janmiet ngakwa ban pen phai ya ka jumot perkhat jongi syakata ka phang syakata ka nongrem balai nginget balai pinget hau jisu balai pinget haka jing penim ka jong u balai pinget haka ktien ka jong balai pinget haki kini ki let's say ki tradition ke bangi yo haka balang ka jongi ka balang ka jong let's say haki we ki balang ki don la ki jong ki tradition ke jong ki balai pinget balai nginget kwa bangi ni keli kini ki jing keli haka jing im haka mensim jungi marwengin pusan ni kini bat namar kalong ka badan kamban ie jo blai tang da ka jingyat ke jungi dengan mensim re da ka bor da ka jing song thu da ka jing perkhat perdan ke intellect ke jungi baro ka jingyat ke di bandon ka daw ma ka jingyat ka jonga bat jong phi ka di bandon ka daw our faith should be reasonable la kam dei kam long reasonable kamut kalong klebiet deh kalong ngala badong kalong ka banget biet lese kala ban bu haki weekend tien ka de ka jinget ka ba
kabam shisha ngala ban ong kumta namar lemda kumta ka ai ka daw lemda kumta balai ublai un bu ka jabieng ingi ban perkhat balai ublai un ai hangi yakani ka jabieng ha ka khli jongi bangin perkhat lada ka jabieng ka dei kum kata ka super computer ka baki scientist ki ong namar ka batrai kam stat hadu kata ka trai kam ban perkhat ban perdan ban thau ban dia ban bishar ban nujor ya ka bhana ka basniu ka jabieng ka deiru ka telong ban keli jingkeli ban thau ya kata ka jinget jongi hau blai lada ublai ai ngi kani ka jabieng ban perkhat kani ka jabieng ban puson kani ka jabieng ban long ban trai kam ha kata ka jingbu renti ka jong blai nganget bakani ka jabieng ka bo blai aru ka dei ban perkhat chpang kata ka jinget ka jongi ka bang ngidon ha blai lemda kumta ublai unum ai ka jabieng ngi le siun bu na do mau ha ka khli jongi ndrei shimla le kumta ndrei ai ka jing ubu e ka jabieng nomor ka don bat ka daw ka ei ka ba nga purpose hang ne ka dei baka jing tip kalong kong san banya ka jing sngo hendrei ngidei pat ban sung thu ha kani ka por ba omdei bang ong baka jing sngo baka emotions kilong ki ba bakala kamdei komta namor ki don shibun ru ki breu ki ba lingba ka jing start ka jongki lengba ka jing perkhat breu ka jongki ba ki ong batang ka jing perkhat kin la ban song thu lo dio blai bon na ki bakum kita ki breu ru kim nge chu how blai ki la phai dien no blai hendrei ka ei ka ba nga propose ha kani ka janmet ka dei bakan don ka balance ma kan don ka jing ya menjur padang kani ka jinget ka jongi bat ka kani ka jing nang ka jing tip ka jongi faith and reason kadai ban long compatible kadai ban yaran kat kam dai ban bakawe kan penrem no ya kawe kumbang la ong mane badon ki brio ki ba perkhat balada phia da ka jinget phim dai shu ban ya da ka jing start brio don kam science mom don kam technology don kam dawai don kam doctor don kam ke shu nget bet shu dwai bet na jam bet kum kata ka jing perkhat kam dei bandon ka dei ban long compatible ndre ka jing tip kan ya rap namar kan ka jing tip kan ka reason kan ya rap na ka jing ya lambakla bat na ka jing sha ya lambakla yangi ka jing tip kampen du la ni penyap ya ka jinget ka jing tip reason does not nullify faith reason does not nullify faith kan ka jing tip ka jing nang ki perkhat kani ka intellect ka jing perkhat perdan ka jongi kampen do no ya ka jinget hendrai kani ka jing kani ka reason habangi kili habangi wat ngi thau ngi yet bania bha penban ka ai bor kela penban yangi ka ai bor kela yangi bangin pen scam shu ya kata ka jinget namar kawan ra ka jing shai ha kata ka jinget ka jongi hakas ngalaklat ke spas nem ka bakat no ngam kan mau bha hendrei Copernicus lesi filaju pule haka history habang nang lit school mishwa uni Copernicus ong ba haka tu kapor ki ong ba kani ka perthai o ka sngi ka shat ta wera ka perthai namar ki pensyong nongrem na ka e ka ba ja haka jingile thma ka ki khun Israel bat ki non Filistia haka kitabu Joshua kala nong ka ba shpho ka khat ka ba khat ar hadu khat san ka jing per khat jongki ka de baka sngi ka ya baka perthai ka ya baka sngi ka ya pelun ya ka perthai ma baka ka sngi ka ya pelun ya ka perthai but uni Copernicus pat lengba ka jing start lengba ka jing pulie lengba ka jing wa jing tip jong ulap penban ba omdei ba ka perthai ka balong center henry ka de ka sngi ka balong center but ka badai ro ka jing shisha menta habaki scientist menta ki laman kilapan shisha ba ka de ka sngi ka balong center but ki ki met benang ki planet ki ya tawir saudang ya kesengi but haba uni Copernicus ong ya kata ulasha keren ben hadu ban pensitom namar ba kani kajing
batai ka jong ko lang persya ya ka ba ka Bible ka hikay ma namar ka Bible ka ong ba ka jing song thu na ka jing na ka jing jaha ka history jong ka Bible wala da ka Bible kam sim ong baka perthai ka long ka center hendrai na ka jing interpretation na kata ka jing batai ya ka ni ka ktien ka jong blai na ka kitab o Joshua ki ong ba ka perthai ka de ka pedeng bat ka sngi ka ya tawir ka perthai hamba unu ponikas u challenge kata ula sha penjitom u kaju ru Galileo ru haba u wanra ki ka scientific opinion ka jong u ma uru ula sha leben ma ula sha keren ben sha pen shitom sha pen saja haka balang ke badan haka bor haka tu kapor balai kalong kumne namar kajing perkhat jong kibreu ka dei ba ngi dei ban nget bet ma la tho ak tien jong blai ka dei ban nget bet kumta ban ngim pendan kam ya ka jing mut jong perkhat kim pendan kam ya ka ne ka intellect ya ka reason ban keli jing keli kamut ayu shisha bakani ka tien jong blai ka ong hang ni ngamut ban ong ye phi ba phin arta tien ya ka ne ka tien jong blai em dei kumta Hendrai dei ban pen scam ya kan ka tien jong blai kum nongin pen scam ka jing pen scam ya kan ka tien jong blai ha ka jing em jong i dei habangi wat jing tep habangi keli ya ke jing keli bar habangi keli ya ke jing keli ngin yo ro ka juba bar kata ka juba kan ai ka jing kata ka jing scam ha kan ka jing em ka jong i bangila ban yang scam ha ka jing ngai te kum no pat ngin ngai ha nga ong mane ka baning kong balai ngai ngi dei ban keli kata ka jing keli balai nginget ngi dei ban penon kam ya kata ka reason ngi dei ban kam ya kata ka intellect ngi dei ban penon kam ya kata ka jing champang ya ka jabing ka bau try ula ai hanga ba phi ka ba ar pat kum no nginget ladangi la shai ka nong rem balai nginget ka ba ar pat ka dei ban yo ya ka jing shai kum no nginget ngi dei ban keli ki jing keli ya ka jinget jongi om tang ha ka ba ya dei bat ka shimet balai nginget hendrai kum no nginget ha ka bapau sabar ha ka baya dei bar ka imlang ka salang kamaryang ka hima ka sima ka kam ka jambat ki wei ka jing shisha ka lomba bun ki kristan om tang hang ni hendrai ka leng jong ka perthai ngim tip kum no ban le bar ki issue ba pher ha ka imlang ka salang lada ngi wanra tang ye ki issue ki jing ja ki baja ha ka imlang salang ha ka ne ka ri khasi ka jongi ru penshem ngin shem ba mangi ki kristan ki banget hau jisu ngim dan he ru ngim pau sha khamat ngim pau sha ba na mar balai umda dei than e ba ngim kwa ban le ngi kwa ban le e tang ba ka jing e ka dei pat ngim tip kum no ban le namar balai ba le se ka don kata ka jing shap tieng ba yo ngi du no ka jinget yo ngi artatien yo blai yo ngi du ya ka jing pen em te ka long ka badon kam ban keli ki jing keli balai nginget bat ka ba aru kumno nginget ka long ka basuk ma namta jonga burjong phi bangin ra ye ki skill ki bajrong ban tho ban bishare ka jinget ba ka jing le jong ki wei hendrai ka haba phai pat shal de ka long ni dap tang da ka jing lingo kabakraw hado kata kum ki kristan le se mangaru le se maphiru le se ngila bishar ngila tho kum no te ulong kristan ule kum to kum no te ulong u dei ba tre ka kam jong blai ule kum to kalong ko basuk ban ra skill jungi bajrong ban tho ye ka jing le jong ki wei hendrai habangi phai pat chala de kalong ko ba hado kata ban le ting ni don kam ban phai pat chala de ma ni don kam ban phai chala de ni don kam ban perkhat ya kan ka jinget ke jongi ban keli ya kan ka jinget jongi ha ka ki ba ja saudong ha ka perthai ke imlang ka salang ka jongi bangi rungin yo bentalang bangi rungin bangi rungin contribute ke ban wan ra ka jing kerku ka ban wan ra ka jing kala ka ban wan ra ka jing suk ka ban wan ra ya ka jing sngan ka ban wan ra ka ba ha ka ne ka perthai ka saudong ka saukun ka jong abat ka jong phi ka wei na ki jing kin tho ma ka wei na ka jing kin tho ya ki kristan ka dei ka ne baki kristan ki nang tang ban kran hendrai kim le ai baki kristan ki nang tang ban kran hendrai kim le ai hatu nganang tang ban kran hatu pinang tang ban keren kani ka de ka jingkeli ka ba nga i hang ha preng jongi bangini juba phi hala
hala ka jong ka jing em ba shimet ka jongi ka jing pen khi ya ka jing net ka test ya ka nong rem bat haba ka nong rem ka scam ka jing tei ru ka shingan bat haba ka jing tei ka shingan ki basa hapo ra ki kemen ka jing pen khi ka dei ka jing pen scam habang i pen khi ya ka jing net ka jongi ni nang pen scam shu mdei ban sngu thu bakla baladang i pen khi ngin arta tien ngin pai dien no play am kam dei kam ta kam dei kam ta ko ban pen khi ka jinge jungi ban pen scam shu ya ka jinge jungi khnang bangi la ban yang scam ha kata ka jinge ka jungi khnang ba kata ka nong rem kan long ka bas scam ka baar ka baning kong ka de ka jing pen khi ya ka jinge ka baar ka de ka jing pen khuat ya ka jinge kon nong rem ka babha om dei tang ba ka scam han rei ka dei ru ka ba khuat ka bible ka kren shai hadu kata kata ba khlem ka jing khu ngem la ban yo i yo blai ka hebru ka shithi shigi nong hebru ka ba khat ar ka khat ka ba khat sao ko ong kumta ngan yo ban pule ka shithi shigi nong hebru tu be bra ya ka jing long sup bat ki brio baro bat ya pun khu bat ya ka jing pen khu khlem kata unu ru on om yo i ya utrai ka jing khoj ba ka bible ka hikai kam dei tang ka physical hygiene re ka de ka moral hygiene kam dei tang ban num bam kwai banum di secret re ka dei ke ka ba shapo ka jangi bat ka we na ka benta ha ka ba ya dei ki don shibun benta ba ladangi kran chpanga ni ka jing pen khoj bat ka we na ka benta ka ba ya dei bat ka ni ka jing khoj ka dei ka jing plano i ki pop ki jangi kadai ka jing plano iki pop jongi nadu menchem snam nadu ba wan uni u corona nadu ba ka jagi ni ki lockdown bat ki ba ja ka perthai nga namar ba bon ki jinga seng menta ki la long online bat habang apet bon ba ki nong ya lap bon ba ki nong kran ki kran ka main topic ma ka phang padeng ka jong ka jing kran ka jong ki ba bon ka dei ba ka perthai kan sawai no kini ki de ki singi ba khadu ka perthai kan sawai no but lada umdei shpang ka jingwai ka perthai ki kran tang shpang ka jing jenjar ha ka jing em ha ka perthai bat kum ta ter tang khndiat ngan i ngayo sngo ki bre ki bakran shapang ka jing kla ka bomut bat ka jing bat ka bayadai bat kata ka jing plano ya ki pop ki jongi ka jing plano ki pop jongi ka long ka badan kam hadu kata namar ka dei ka atiar ka ban ai jing job ha ka jing em jongi lada pin pet ka khtin jong blai ki don shibon ba ki bentang inam la ban ya pet lot ring pet tang ka tu ka ni u jacob ka lenong ka pesan ka dekhot ka ba khan riu ka lenong ka pesan ka dekhot ka ba khan riu ong gup ne tu ya plano parlok hi ya laki jing pla ba tu ya duai na ka banta parlok hi ba ndo pen khia ep ka jing karpat u minot ka jing karpat minot u ba kala shibun u ka proverb ka lenong ka ba arfu phra ka dekhot ka ba khatlai ka proverb ka ba arfu phra ka dekhot ka ba khatlai ka ong utaw balatap uta uba tap ya laki jing palat unoman bha hanre jaru ta ba phla bat i no ru yaki unyo ka jing isin ai Leviticus ka lenong ka basan khot ka basan ka shithi jong yones ka baning kong ka lenong ka baning kong ka khot khat khandai bat ki we ki don shibun ba ki benta jong ka khtin jong blai ki bakran shapanga ni ka jing phla pop bangi de ban plano iki pop ka jongi ni de ban plano iki pop ki jongi wala da ngila pan map no blai wala da ngila pha show blai haka jingkala ka bomot haka jing duai jongi marway halaki jongki jaka halaki jongki kamra ndai ban plano ka pop ka long ka badan kam ban pla ya ka pop how blay ban plaru ka pop haki brio jong blay ki balha ban ya duai na ka banta jongi no ki don ki jai pop haka jingim jongi ki bangi don kam ban plano wat haki brio ru namar kata ka jing pla ka pelaj luot yang ka pelaj luot ya pi nakani ka jingte nakani ka jing syak do kuti hau setan namar ka bible ko ong haka jingpen pa ka ba khat ar ka khot ka ba shipau ba setan u de nong umudoi yangi ya ki jingle ki jingle basniu ka jongi ki pop jongi baro umudoi setan u ya churum cheneng umudoi yangi nakata ka dawngi don kam ki don ki pop haka jingim jongi bangi don kam ban plano haki bre ka jong blain don kam ban pla
ki pastor ki bla ban duai na ka benta jungi mdei ba ublei umla ban map pa ublei ndai kata ka jing pla jungi ka pop ka dei na ka benta ka jing yo nong ga jonga ba jong pi hishimen dei ka dei na ka benta jungi kam dei nam tau blei ka dei na ka benta jungi bangin duit ba na kata ka jing ket ka bakhia wala dangi don lapan map no blengi don kam ban pla ki bre no ki don ki jingle ka jing im jungi bangi don kam kum kata ka jing kum kata ka jing pla bat ban yang scam ha ka jing ni don kam ka jing khoj bat ban sha pan khoj ka jing khoj tang ba ka ai jing job nrai ka ai ru ka confidence ngi ban tur sha khmat khlem jing shap tieng kum ki banget ka thong kam dei ban im kum ki banget ka thong ga jungi kam dei tang ban im henry ka dei ban roi not just to survive but thrive dei tang ban shu im ma tang ban shu im ngi shu wat you blay ngi shu nget you blay ngi shu dua you blay tang ban im dei kum kata henry ka thong jongi kum ki banget kam dei tang ban im henry ka dei ban roi ban man ban par ban long ki nong ya lam ha ka im lang salang ban long ki nong job ban long ki sipai ya ka hok ka justice ki nong ya le na ka bentau bedok ubasok ki riu kan thai ki khun swet ki brio ki ba ka ding ga jong blay ka ting shan hapo jongi ka basong si ka long ba yakini ki ba ngi manga kumu banget how try uba money you try manga kadika kam jonga ban le kita hanrei ban ka long ka basong si ba umdei mangi hanrei ki dei no da ki wei ki brio ki ba le se ki bam fly kata ka jinget ke jong ki how try ki bam don ka jinget dei ba try hanrei ki le kata ki kam ha ka jing hisha ka dei mangi ban le kata but le se ka jing bam la jongi ban le ka dei namar ba ni tieng ba ladangi long involve haka imlang ka salang haka politics haka ka ba yadai bat kanika society ka jongi let's say yung idu no ya kane ka jingyat bat ka jing pen em jongi let's say ka long kum kataro ka jing perkhat ka jing em ka bakhut kam don por ban pen bernya bat ki rong phong bat jing so bha jong ka perthai namar ka jing shai kan don jing a day ayu bat ka jing dum ka shithi pol shiki nong koren ka ba ar ka khot kal nong ka ban ri do khot khat saw ko ong ya kata ka jing im ka ba khoj ka penlut ya ka pol ban perkhat bat ban le ki ba ukan rat usubha ka ka ba ukan rat usubha ka ba try usubha ha bangi le ya ka ba ka ktien jum ko ong man le ka ba lai bat ka ba khaddu ka dei ka jing penjana ya ka jinget ka bringkong ka dei ka jing penki ka jinget ka baar ka dei ka jing penkhoj ka jinget bat ka balai ka dei ka jing penjana ya ka jinget ka bible ko ong ba ka jinget ka wanda ka basngoi ka ktien ka jong ublei ka shithi jong pol shiki nong room ka nong ka bishpau ka khat ka bakhan yo inam pule na mar ka por sa pule ye ka ong ya ka taba ka jinget ka wan da ka basngo ba dai sngo ka ktien ka jong blei hendrai tang da ka ba yo sngo ya ka ktien ka jong ublei ka jinget jong e kanom san tang ladang isu pule ba dai pule ka ktien jong blei ru ka jinget jong e kanom la ban san na mar ki don ki ki benta jong ka ktien jong blei bangim kot ka jingmut jeng berkhat yem num la ban su thu lun ka jing san bat jing janai jong ka jinget ka don kamru ya ka jing sngo bat jing pule ya ki jing tho ba pher ki ba hikai ki ba batai ki ba penshai ya ka nong rem jong ka jinget jongi kom ki kristan ki theology ki philosophy ki commentaries bat ki wei ki jing tho ki ban ktik ya ka perkhat ka perdan ka jongi ka bible ka dei ka primary book ka jongi ma omla ban ya nujor omla ban keliang omla ban replace ya ka bible ka dei ka primary ka dei maka batam maka he ka jing im bat ka jing baraka ha ka jing im bat ka jinget ka jongi kom ki kristan hendai ki wei ki kot ki le secondary hendai lada kilong secondary do ki don ka benta bokong san ban penjana ya ka jinget ha ka lenti ka bashai bat ka baskem ni don kam ban pule ni don kam ban wat ni don kam ban tho ni don kam kali ni don kam ban tip ni don kam ban tip jayu kani ka jinget ka jongi kani ka tradition ka jongi ka ngiyo na kumno kami balai kami ni dai ban tip yakine ki jing
yakini ki jingja baro balai ngi le kata kumbang ong mene dei ban pen artatien ngi henrei ban pen scam ya kata ka jinget ka jungi ka jing tho ka jing tar ka jing pule ka jing wat bnya halor ka ktien na halor ka bible bal na lor ka bible kam dei bangin artatien lani bandu jing shania oblei henrei ka dei ban shoot penep ya ka jing mut jing berkat jungi kam dei ka pop ban kali jing kali ya ka jinget ngim dei ban don karukom perkhat ke balong anti intellectual ma ki babun ki bro ki long anti intellectual hendrai ngem dei ro ban long anti spiritual ka jing penjanai ka jing ka dei habakini artli ki long balance ha ka jing em jongi ki banget ka jing long balance jong kani ka jing bat kani ka jing nang ka jing tep ka jing perkhat ka jing puson perkhat padan kani ka intellect bat ka reason ka long ka badan kambar habakini ki long balance ka jing em jongi ka san ka jing jongi ka san ka jing jongi ro ka scam nginum sha kenting sharum saneng nginum sha yalam bakla haki kiba penkulmar ya ka perthai hadu kata handre ka jungi ha ukres kan long ka bas scam ban yang scam ha ka jinget ka dei ka jingkop ka bakrau pen ka jing pensoi bat jing penthamie jong ka rong phong bat jing song ba perthai handre ka jingkop ka bakham krau ka dei ya ka jing em jingele bashimet habang isdang banwat ban ti bnia ya ka ek bangi nget kumbalaong ka jingkeli sapang ka jinget kamdei ka jing penki ban artatien hendrei ka jing kersi ban scam habangi keli jingkeli habakli ngi perthong ngi penki ngi penkhoj ngi penjanai ka jinget ka jongi omdei ban artatien yu blei hendrei ban pen scam ka jinget jongi how blei bat habaka jinget jongi ka scam habakani ka nongrem jongi ka scam ngi tip hang no ngi yeng ma ngi tip haga nongrem yu ngi yeng ngim yeng hakata ka tradition ka bangla syu pediang la syu hikai ngi daki longkmi longkpa jong ka balang daki longkmi longkpa jong ka jinget daki pastor daki nongelam ngi syu pediang baik bakalong kumta hendai ka deka jinget ka bangila analyze ngila exercise ya kaniga ya ka jimut berkat jong jungi ngila eksperimen bah ngila wat ngila thoba bat ha ka bukut ngi penkut ba kani ka jinget ka dei ka basisha balai nget hang ne namar ngala pule bha ngala smuthu bha ngala kali jing kali bat ngala scam bha bat kani ka jing scam kan ai ka jing job ha ka jing em jonga bat jong phi kum kin hong bot ki jong jisu to blain kur khu na ka banta ko borom jong u ai ba kani ka ki kentin lam phrang jong kani ka yut sande gen long ki kentin ki ba long jing kur khu na ka banta jonga bat jong phi ba le se ha ka jing puson jongi ka tin jong bleng ila ban bakla nga u bakra ni ka tin jong bleng ngala bandan ka jing bakla nga kat pa ri phila da ka don kanu ka jing bakla penbet yang aro ma ladang adon kanu ka jing bakla phila ban phu ni nga phila ban kendu phila ban penbet ya kata ro nga koloi ban pediang ya kata namar ngaru nganomla ban tiblut ya ka e ka pa kaktin jom blai ka don ban hikai na ka banta jungi baro tu blain kur khu na ka banta ku borom jong u ini oban tuai blai bar ku pa jungi ba dang ai ngo ime ha ka por gani ka janmiet kaktin jom me ka bangi oban pusan ni duai ko try ba men kur khu ba kan dalong sha kan jing ba ma kan jaman sim ba bangi exercise ya kan ka jinget ka jungi ni exercise ya kan ka jing mut jing perkhat ka jungi kan try kan wan ra ka jing shai ka jing scam ha ka jinget jungi banginom sha kan ting bakla nginom sha elam bakla nginom ya daki emotions nginom ya tang daki jing snow hen ya ngin ya ka jing start ngin ya ka jing champang ka ba me mela ai bat bu apo jongi iwe kan try to da khu me ya kan ka yut sande na do menta ka janmit gyo bin stang la shai barosh isngi kan try do ko bakot ni IT hame ha ka kerteng jong jisu nong pnem ni duai kini baro amen Ting ai kublei i Stinson wat lang but i Santi Mary lingdo kublei ban ai jing rai kerpang jungki but kum jurung ai kublei i Didymus gashnga da Fisabet gashnga but i Lily Dian polong kublei ban ai jing rai ban penchit rehamingi ha jing shakri jungi ka ni singi ting ai kublei ru ya i nongkren i blei ban sam ka ktin ka jong blei la long sha ka jing kerku na ban ta jungi baro ki blei sngo but ki ba pe ya ka ni ka online service ti ni ka por nga sngo bahan khot ya ka music team ban yo ban ai jing rai nyo south pa nyo pupra na ka jing rai shaman sim ba hadin ka tangin yo ban khot ya i nongkren hi ban yo ban ai jing kerku pan wai
jo baro jing ya le lawai abangan yo pe kakmat I utrai nang yai long batu ju nom klem wai ngas kem ke jing ye hala utrai ngan kong ube ya kitin bu ai ya berkengan nai bu rom baspa na jing I u kris ban kachu ngam na tungin duai hak bawai jong kan ka jing shakri jong kan ka jan me ni duai kun try ya ka jing khu ka jong me kan try ba ka jing e ba ka jong ublei pa ka jing ai ka jong u Jesus Christ bat ka jing slok bathiam panchai bor mun sim ko ki nei gila we blei ki nei sa bat ngi lambar ki khu ki bran kleng sakta jong ni berthai bat ki para samla baro ki ba e ki ba mani ba shakri me lambar ki kastan try ki ba shashtam nam tak teng jong me kleng thai man ta bat shuri ki bam jukot ro amen.